ha ka jingïalehkai ha ka Champions League hapdeng ka Barcelona pyrshah ïa ka Zvezda. Ha kane ka jingïalehkai ka Barcelona ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Martinez ha ka minit kaba 13. Hynrei ka Zvezda ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Silas ha ka minit kaba 27. Ha ka minit kaba 43 u Robert Lewandowski u la ïoh ban thep ïa ka kol pyntam na ka bynta ka Barcelona. Bad ha ka minit kaba 53 sa shisien u Robert Lewandowski u la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar ha kane ka jingïalehkai na ka bynta ka Barcelona, kaba long ruh ka kol ba ar jong u ha kane ka jingïalehkai. Tang 2 minit hadien jong kane ka kol, kata ha ka minit kaba 55, u Raphinha u la ïoh ban thep ïa ka kol kaba saw na ka bynta ka Barcelona. Bad ha ka minit kaba 76 u Lopez u la ïoh ban thep ïa ka kol kaba san na ka bynta ka Barcelona ha kane ka jingïalehkai. Hynrei ha ka minit kaba 84 u Milson u la ïoh ban thep ïa ka kol ba ar na ka bynta ka Zvezda. Bad ha kane ka jingïalehkai ka Barcelona ka la lah ban pynlem suk ïa ka Zvezda haduh da 5 la 2 kol. Lyngba kane ka nam jop ka Barcelona ka la kiew joit na ka kyrdan kaba 15 sha ka kyrdan kaba 6 ha ka miej khein point jong ka Champions League. Haba phai pat sha ka jingïalehkai hapdeng ka Arsenal pyrshah ïa ka Inter Milan. Ha kane ka jingïalehkai ka Inter Milan ka la lah ban pynlem ïa ka Arsenal lyngba ka kol kaba la thep da u Calhanoglu ha ka minit kaba 45 plus 3 kaba wan lyngba ka penalty. Katba ka jingïalehkai hapdeng ka Bayern Munich pyrshah ïa ka Benfica. Ha kane ka jingïalehkai lyngba ka kol u Musiala ha ka minit kaba 67 ka Bayern Munich ka la lah ban pynlem ïa ka Benfica da 1 kol la 0. Ka jingïalehkai hapdeng ka PSG pyrshah ïa ka Atletico Madrid. Ha kane ka jingïalehkai ka PSG ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar dang ha ka minit kaba 14 lyngba u Emery. Hynrei ka Atletico Madrid ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol jong ka PSG ha ka minit kaba 18 lyngba u Molina. Bad hashwa ban kut noh ka jingïalehkai ka Atletico Madrid ka la pynjaw slew ïa ka PSG ha kane ka jingïalehkai lyngba ka kol kaba la thep pynjop da u Correa ha ka minit kaba 90 plus 3. Katba ka jingïalehkai hapdeng ka kynhun jong u Emi Martinez kata ka Aston Villa pyrshah ïa ka Club Brugge. Ha kane ka jingïalehkai lyngba ka kol u Van Aken ha ka minit kaba 52 lyngba ka penalty ka Club Brugge ka la lah ban pynlem ïa ka Aston Villa da 1 kol la 0. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.